Kublishibun saya sempat ngini page akan eka video ya kikam gevlat thmai hau ne upna egos ha Meghalaya nabanta ka MBMA hapo ka Meghalaya State Agriculture Marketing Board MSA MB ha ki pus repair jongka bat ki bedairu ha ki pus jong ki contractual basis teh shwa bestang ya kan eka video sewha banlaj ya kan eka video lengba ki laj ki bapi ai musim shu yangi mabenmi kum kini ki jaj video Hakaneka channel. Ka MBMA kalau penmi ya ka official job notification nabanta ka Meghalaya State Agriculture Board MSA MB haki pus chongki project manager, agriculture technical manager, data manager, assistant manager marketing, bat ka technical assistant. Kibadai haki contractual basis. Bat kalastat ban semit ya ki application form jungpi kadai ha ka khatkanai tarik Ogos arjar arpulai te tong ni page ya ki pus pelai kabanangkong nabanta ka pus project manager ki nomor ki pus kilong tangkawe bat ka qualification part pd ki bal pendap ya ka BTech ha ka food processing tane MBA tane pus graduate ha ka agriculture bat horticulture kabar ha ka pus jong ka agri technical ki pus balaj kilong tangkawe ka kran pule ka bapide mendep ka dai lengba ka pus graduate ha ka agriculture tane horticulture biotechnology bat microbiology ka balai bat ha ka pus jong ka data manager ki pus balaj kilong tangkawe bat ha ka qualification part pide bandon ya ka graduate lane pus graduate ha ka agriculture horticulture, economic, bat statistik. Kepesau, bat namanta kepus jong ka assistant manager marketing, kipus palaj kidei tang arpus. Bat kajaka pantrai pat kadei ha kasihil bat garohil. Ki essential qualification part kiba pidei bandon lengba ka graduate langne postgraduate ha ki agriculture marketing management lane ka MBA. Kabesan, bat kapus kabakadu kadei ka technical assistant ki pus balaj kilong tangkawe pat nabanta ka qualification part kadai ha ka graduate lane post graduate ha ka agriculture lane horticulture pat food processing bat barok kini ki pus ka jaka posting kadai ha Shillong bat nabanta ka jinsiu lane ka jinyo man lau banai ka stang nadu ka lai pu hajar paspa adu prap na hajar lai spa ka shibnai bat Agartha ka bapila ban apply ya kini ki pus kalong Agartha ka bakat pra hadu sausan snem karta pat nabanta ka selection process part kadai lengba ka interview bat ka writing test haki subject jong ka general knowledge listening bat ka English ka interview bat ka writing test ka jaka kadaya Shillong bat nabanta ban apply ya kini ki pus kilong nabanta ban apply ya kini ki pus pila ban pendap ya ki application form jong pi lengba ka Google form ka link ka don na description jongane ka video bat kumjuru pila aban sumit ya ki application form jongpi lengba ka online mode bat aswa pin apply soba ban pulishwa ya ki official notification jong ka MBMA me jong kini ki pus pelaj kublishibun